Timene hadian bangilayo apan manjungo ya kayo hakasni sajan ringkat bat UCM ke Himamelim bat EM in charge markets mene kasni layo apan syong bat CM dan burong ni bat itos tawal kan bat nia review ya kata proposal na kaliang jong ke Himamelim hak dia dai bat ki rekompen bet ki bakila ya rai ki bakila ya konkret na kaliang jong ki ti ila present ya kata proposal kumno kimut ban play hakanu rekom yanu ban sha yanu ban pat sha kumno ngin regulate bat kumno ngin pinduna ngin stagger shwa thanang bangin la ban guarantee la ni ban pintikna bangin bot thik ye kikin don baro kaba don kam ban kan mau hangi kalong ba watla ka sarkar kala ai bor gi deputy commissioner ban play hadu 4% jongki economic activities laki de ki aka ru ngidai rupan pet ya kadukom long jong kiki sa district ngidai rupan pet ya kadukom long jong katakayo bat hakadu kadukom kan long kababha ban pli lani banum pli ti halor ke inspection ka bangila lek hakatu gasngi ngila sungthu ba ho namar ba kilenti kisengken hapo yau hi kilong ki ba khamret ngidon kam ban pinduna ya kidukan ki bangin sha hakaju ka poru kila bun ki jengkat ki ba usie mula penpau nakaliang jong ki ba syong yau ki bla imbro shirta nakatu ka yau bakila shambun kitchen tingi don kamban balance bhai kini atli ka livelihood sadi ka kamai em jakpo chung ki brio bat ka kwat ka khya da ka ba pikir bha bat da ka ba we will not leave anything to chance ti ha ka jingya kren mene jongi mene ka sni ngi la ya rai ba ngin sha ban play sha tang khat 100% om 4% usie mulawan ra ka jing kheng ba ngi don kumba 1000 arspa arpu artli kidukan ya ka ba ngin pia ya kitu kidukan ki bade ki fix establishments bat kinong di madan ki bala don lupa ki kerteng bat usim ti halor kane ngila rai ba usim on work out ya kita ki arrangement hak ta kadukom baya kini kidukan ki bade ki fix establishments ngin sha shwa tang shispa prapusan shisni kababut banna kitu 1000 arspa arpu artli kidukan kibangin pat ken ye kidukan do khai kidukan chur kita langi ken baro le kalong kumba 1000 tali kidukan hapo yo ngin sha shwa ban shong tang shispa praposan tali shisni hakano kudukam ngin pensyong kata un sepen bet usim un sele dekat numbering lanika system ke baun alot ye ki abkd terter bat kin sha kuntan hakajo kapor ngilaong ba ya ki breu ki badil ki bade ya ki marbam bat ya ki essential commodities ki bingi ong ki bade ki perishable ki marput ki la ban shong arsin shitayo ya ki wai pat ngin sha shwa tang shisi ki bakan thop ya ki pasa juti ki pasa kheu ki pasa wat ki kho bat ki wai ki ba kala don hi ka jing dawa tang baya ka ba benta lagi pli tang kat tu kat ni shisni ru ngatrai kala mi thi ya kata ka dima nalor ta usie mula ong ba un sepen kre bat ya kani CM ru ila aibun ki jingmut bat ila yarai bangin haplong strict hakabedei bat ka jingrung jingni hapo yo ki designated entry points usiem bat ki pulit sim kin saya penbek nang ba tang kitu ki entry point ki bala sha kin sha iki brio ban yarong na wei pat ngin khangshwa shipor kandon ka jing check ya ka temperature jong ki brio bat ter kumchuru nilarai baya ka wholesale market nak benta ki chur ka retail market nak benta ki chur ngimpat sha hayodo kandang ya hi ka tu ka jo ka arrangement ka bangi dang shong menta hangte hapo kidang shong menta hangte hapo anjali kumchuru ya kado bat ya kado kharu ngimpat sha bat ya kinong shong madan ki ba san spa san photeli san phongut ki ba don kerteng bala register bat usim un penshisha mau ki menteri kin penshisha ya kita ling bau osi batang ya kita rukin alot ya ki jaka ki bakar pang tingil IT hakabor ka jing start jong usim bat ki menteri jong ban regulate ban demarcate ya kita ki jaka hakarukom ka babiang khnang bakan pinki kena ya kata ka social distancing ka pangiong kabaar kalong ba ngila patay bah ringkat bat DMHO ibadon ringkat bat police bat superintendent of police bangim dai ban compromise ha ka beri ba ka khya kino prio ki brio ki bawan shong hayo kin don kamban den ya ka N95 ni ka double mask bat ru kin hable ya ka vaccination ya kani usi mula ong kan sotho ni sotho na ru ba ki por shwa ka lockdown bon na kinong shong yo kan thop ya ki try dukan ki staff ki dai juru
bat ki batray bela ki la dep ya ka vaccination te khnang bangin la ban kampen ploy ya ka niru ngin penlong ka special vaccination drive la shai bat la shisngi khnang ba ki to gi bampat yo lat kin la ban wan shakmat ni smutho ba kini ki dei ki priority groups ki dei ki brio ya ka ba nia depend lot baro ha ka jo ka por ki dei high risk namar ki kendo para bor man kasni bat mit bat step ya ki pat ba ti ni kwa ba kin long shwa ma ki ba layada na uni khnyang chingpang ta ka ba ki shim ya ka neka tika tikin di kini kat tu kat ni kicing penbet na kaliang jongi tingin saat ya kata ka final list tang baka order jonga mentaka sila syai kala mi hi ngin le yu ka awareness ka publicity bat ni kerpat ya ki brio baro kan thop ya ki pat ba bat ki kinong wan thit sayo ru ba kin long ki ba pikir kin long ki ba kar ki ba bot thiknai ki don ngim dei ban shifting ngila ong ru lada chia kumno bangi detect tang ka we ka case ru langi yo i bakidon ki symptomatic persons langi yo i bakadon kanu ka jing hensting ka jing bam satmet lani ka bam burom ki kendon ngin hap khang hi sisindon ngim la bande de kumboi pat ngin hap long strict namar kani hi ni akren chapang ka kot ka khya jong ki priu paro ti nginget ba naka hakarukom penya ka jong sim nginget ba ling ba ka jinge trailang jong baro ka district council ru kala kular ban ai ya kajing yarap ling baki extra enforcement kan long kaban yarap shibun na lor ki pulit joko sim bat na kaliang jong superintendent of police ki magistrates jong iru ngin sa ai kajing kershan ke DIPR ni ong ban le ki announcement ki IEC ni labu bat ru le don kam banu ban le ki random testing nakapor shisien atayo ngin le ki random testing kum bangi le mentah hapaltan bazar ha police bazar random testing every 2 weeks ban penting na khnang bangin safeguard ya ka population baro bat ngin smuthu lu ya ka jingdon jing em jong uni khnyang jingpang ha ka population